Riboy District ha Meghalaya kaliyo ya kamadan yele kai artificial turf kabaar hapo kini ki arsnem kataha ka khalai trik ubnai jemmang arjab san kini ka jaka yele kai bathamai ka thmu ban kentiu yaki jing yele kai bat penslur yaki samla ban yeshimanta ha ka football u mentri ka tanat yele kai ka jala Meghalaya uba shakliar warjeri ulabo yau maunang rim nakabanta kamadan yele kai synthetic football hanongsder kabalong kasien kabaar kum kini ka jaka yele kai hariboy hapo kini ki arsnem kini ka project kabakot hadu folklore kabakan thup ya ka jingker kenro kababiang bat ki jingtei kadai ka banta jong ka jingmang pisa jong ka sarkar Meghalaya kaba 6000 crore nakabanta ban kentiu ya ki kamele kai hapo ka jala hakamang tengka kaba menta ka samai hakani ka jingpli maunang rim uba warjeri ulapan pau ya ka sab badangmi jong ki samla ya le kai football kariboy bat penskam biang ya kajing ang not jong sarkar bantai ya kasab ya le kai bapura ha keleng ki benta jong kejela kini ki jing bei tengka ha kaliang ka jing le kai kidai ki bala penlong da ka jinge jongi bakin ya ban pun orlong ya ki thong bajrong por bala kedau ha ka policy ya le kai jong kejela jongi ong uba warjeri